khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka United Democratic Party ha ka 24 tarik u Kyllalyngkot 2025 ka la pdiang sngewbha ïa u Bah Kansing Lynshiang bad pynbna shisyndon ïa u kum u kyrtong u ban aireng ïa ka election MDC na ka Hynñiew Mawkynrew constituency. Ha kane ka sngi da ki hajar ngut ki paidbah nongkyrshan jong u Bah Kansing Lynshiang kiba kynthup naduh ki rangbah, ki samla bad ki longkmie ki la ïawan ban synran ïa u ha Umphrup ban sakhi ïa ka sngi kaba u la rung sha ka United Democratic Party bad kaba u la shah pynskhem kum u dkhot ba pura ka seng da u Bah Titos Chyne. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha phyllaw ïing jong u Bah Remington Pyngrope kaba don ha Umphrup. Ha kane ka sngi la don lang u Bah Jemino Mawthoh, General Secretary ka UDP, Bah Robert John Kharjahrin, Kong Pretty Kharpyngrope, President UDP Women's Wing, Bah Borlington Lynshiang, uba la pynïaid ïa ka jingïalang bad da ki jingsakhi ki hajar ngut ki nongkyrshan. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa i Bah Kansing lem bad ïa phi baroh ki nongtrei, ki nongkyrshan ki jong i kiba la ïawan synran lang, ba phin sngewbha ban ïa ïeng lang ha kane ka por. Katba i Bah Kansing in dang sign ïa kane ka form jong ka party kum ka dak jong ka jingrung ka jong i sha ka party. Te kyrpad ïa phi baroh, tu kiba wan bad i Bah Kansing, ba phin sngewbha ban ïa ïeng, khamtam ki riew rangbah bad longkmie baroh, ba phin ïa ïeng ha ki jaka kiba phi shong. Bad nga kyrpad i Bah Kansing, ïa kane ka por nga kyrpad i Bah Kansing ba in sign ïa kane ka form jong ka party UDP kum ka dak jong ka jingrung ka jong i sha ka party. To, ngan ai jingthap kti to. Te kane ka por nga ai kane ka acknowledgement lane ka jingpdiang na ka liang jong ka party ïa i Bah Kansing sha ka party UDP. Bad ha kajuh ka por ruh ngan pynkup ïa une u sash jong ka party UDP kum ka jingpynskhem ïa i kum u dkhot ba pura jong ka party. Jong nga, nga pdiang sngewbha sa shisien ïa i Bah Kansing bad ïa ki paralok ki jong i kiba long ki nongïalam, ki nongkyrshan baroh shi katta ha ki election ki jong i kiba la dep. Kawei kaba nga kwah ban kren shai hangne, ha ka jingshisha nga dei uwei na ki briew lane ki nongïalam ba ngam ju sngewtynnat ba ngan kylla party. Hynrei u Bah Kansing pat um pat dei uba la jop ïa ka election. Mynta u dang dei dang u player uba hap ban peit na ka team kaba khlaiñ ban ïalehkai. Sngewsih ba i la ïalehkai ha ki team, ha ki stem kiba la dep, ngat na ki team kiba tlot. U dei u player ba bit ban thep goal, hynrei um ïoh ban thep goal namar ba u ïalehkai na ka team kaba tlot. Hynrei nga kyrmen na kane ka kynti, haba wan na ka team kaba khlaiñ, ngi don ka jingkyrmen ba un ïoh thep ïa ka goal. Bad kawei nga kwah ban kren shai, ngin ïatrei shitom ban pynjop don burom ïa i Bah Kansing. Bad tang kawei ngan ong, ynda phi la jop, phi dei ban neh bad ka party. Kata ka dei kaba donkam ban long ki nongïalam kiba shisha. Ki dei ban long ki nongïalam kiba neh. Nga la don ha ka UDP naduh ka sngi kaba sdang ïa ka party UDP. Haduh mynta ngam pat ju kyrïah party. Nga la jop election naduh ka snem 2008, 2009 ter ter haduh mynta. Wat la ka long MLA lane MDC. La bun ki party kiba khroh. Hynrei ngam ju kyrdan dien na ka party. Wat la dang i don ha ka ruling lane ha ka opposition, ngi dei ban neh ha ka nongrim. Kumba ka ktien ka ong, ngam ju pynkut, hynrei nga ong kumne. Tang uta uba ïaineh haduh kaba kut. Sa pynkut ma phi. Ban ïoh lei. Ka jingneh skhem ka dei kawei. Bad tang kawei pat kaba nga kwah ban ïaroh ïa Bah Kansing ka long, wat la da i la kylla na kawei ka party sha kawei party, hynrei kawei pat ka jingïaineh ka jong i kata ka dei ba ïaineh ban shakri ïa phi. Wat la da i rem ïa ka election ruh, nga ïohi ba i long u briew uba ïaineh ban shakri ïa ki paidbah. Wat hadien ba i la rem ïa ka election. Ka dei kumta ma ka. Nga ju ïohi lyngba ki social media ba u don ryngkat ryngkat bad phi ki paidbah. Khamtam kumba ngi tip ba kane ka constituency kaba 99% ki paidbah ki dei ki nongrep, ba u ju don ryngkat ryngkat bad ka issue jong ki nongrep. Kane kaba la pynlong ïa phi kum ki nongkyrshan ban ïaineh haduh mynta. Hynrei ki don da kaba burom kiba ïaleh election tang shu rem ki la jah. Tang shu rem ki la khang tala ka gate. Tang shu rem ka phone ki la switch off. Ki wan pat de shisien san snem kum ki lur dih duma. Hynrei u Bah Duh jong phi, uba phi ïa khot ïeit, nga i baroh san snem u don ryngkat bad phi ki paidbah. Bad na ka liang ka jong nga, nga kwah ban phla ïa phi kane ka por. Nga la ju don ka jingangnud ba lano u Bah Kansing un ïaleh na ka UDP. Mar shen phone i Bah Reming ba ka la don kata ka jingïakren ba i Bah Kansing in rung sha ka UDP, nga la ong pdiang beit. I ong ïa nga ka tiket pat, nga ong kular beit. Namar lei nga sngewthuh ba ngi la ïoh ïa u briew uba don shisha ka jingïadei kaba jan bad ki paidbah. Kumba i la ong naduh mynne, lada u Pa Duh bad u Bah Duh, nga ngeit ngin ym duh ïa ka seat na kane ka constituency. Bad ka jingkhublei kaba kyrpang nga ai sha i Bah Reming. Ym don briew uban jynsur mynsiem kum Bah Reming. Uba la sacrifice, u ong ïa nga, Bah Ti, Ma Ti, ngan sacrifice kawei ka seat ban pynïoh ïa ka UDP. U ong ngan shah shitom, ngan ym ïaleh ïa ka election, ngan kyrshan doh im doh ïap ïa u Bah Duh Kansing ban pynthikna ban poi sha ka thong. Kumba i la kyrshan ha ka snem 2019 ïa u Maheh Martyr. Te kane ka por lehse kaba ngim da donkam eh ban batai ïa ki issue kiba ngin ïakren ha kane ka election. Ka por u kam don shuh. Ka la lyngkot bha. Hynrei don bok ba u Bah Kansing ki dei ki briew kiba la ïaid, nga ngeit i la poi hi da jan man ki shnong jong constituency. I la dep. Mynta ka long tang ban shu leit ïathuh ïa ki paidbah ba ka shap ka jong nga ka dei ka bom. Ba ki nongkyrshan ki jong i na kawei ka party kaba i wan bad ka UDP ngin don ka jingïatreilang. Nga ngeit ngin ym don kano kano ka jingïapeit khmat ha ki shnong ki thaw. Kan ym don kano kano ka jingïaknieh bor. Mynne i Bah Roland i ong ba ngin ïa pynbeit ïa kita ki unit. Hynrei nga mut ban ong ba ym don por shuh ban ïa pyrkhat unit. Ka la dei ka por ban ïa trei lang re. Ma ïa pynbeit kata ka jied president secretary ïa mynta, ym don por shuh, sa tang shi bnai duna. Ba kongsan ka long to ngin ïa don beit ka jingïasngewthuh jingmut ban ïa trei lang ban wanrah ïa ka jingjop. Ka jingsngewnguh jong nga ha kaba ïadei bad kane ka kam saiñdur. Khamtam nga kren na ïing, ki hynmen ki para hooid kim lah ban don ryngkat na ki daw bym lah kiar ma ki san jngai. Hynrei don kiba wan hangne. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki ïing, ïa i hynmen kynthei, ki hynmen shynrang jong nga. Bad khamtam ruh ïa i lok ba i nongkurim jong nga. Ba shait don ryngkat hapdeng kiba bun bah ki jingeh. Nga khot ïa i lok sa shisien ban ïeng kum ka dak jong ka jingkyrshan longïing. Kum u lok, kum u lok, kaba nga ïaid ïa ka jingkyrshan. Bad kaba kongsan duh pat de ka jingpoi jong nga sha kane ka kam. Kumne kumba ka long. Padu Riming. Uba long ba ngam poi pyrkhat, unexpected ki ong. Kumne kaba kumba ka long lyngba ka kti bad ka mynsiem jong ngi. Lym boit, lym biang. Nga wan padu ban pan ka jingkyrshan na phi, ba phi la pdiang sngewbha ïa nga. Padu ngam don ei ban ai phi. Hynrei ka jingsngewnguh jong nga ka long ba katne phi la kyrshan ïa nga met bad mynsiem, buit bad bor. Ngan ym haram ha ka jingïadei bad phi lano lano. Padu, ka pansngiat kaba rit, ai ba kan long ka pansngiat kaba khraw ïa ki sngi bad ki por kiba nang wan. Padu sa shisien ha ka jingim kum u briew bad ki nongkyrshan jong padu, ïoh don ka lait ka let jong nga ha ka long briew man briew. Sngewbha map ïa nga. Namar jingim briew ka long kaba biang bad kiba dap da ka jingduna suda. Ki briew kiba ïa kyrshan ïa nga ruh, map, ïoh don ka jingbakla ka lait ka let. Padu sa shisien shuwa ba ngan shim ban kren ïa kane ka pat bad phi ruh, sa shisien nga ai ka jingkhublei ba ngan ym lah ban siew kylliang ïa phi kum ka dang jong ka jingim. Ki nongkyrshan ba ïeit, nga kwah ban kren ïa phi tang kane kawei. Ha ka election kaba la dep 2023, une u dei u kñi uba ïeit bad uba ngim don kano kano ka daw, dei u jait dei shen ngi. Hynrei nga ïa khlem kyrshan ma kane last election. Nga ong ïa i balei phim kyrshan, i ong dang don padu. Te mynta ki don ki briew jong Bah Heh Mar kiba ngi ong Bah Heh sha ka thaiñ jong ngi. Nga ong kyrshan noh ïa nga, i ong dang wit ma Heh. Te padu ruh ym ïeng la kyrshan ïa nga, Bah Heh ruh ym ïeng shuh. Rai ma phi u paidbah mynta ïa no ba phin kyrshan. Namar ba ha kane ka kynti ka jingwan jong nga ïa kane ka election, kumba ong padu, nga la dep ong shisien te ki dei ki rangbah ban ïeng election sha Mawkynrew. Nga ïohi ïa ka jingpharia jong ka vote last election 2023. Bah Heh u ïoh 7000 shiteng. Padu u ïoh 5600, la dang bakla nga 7000 tam khyndiat. Nga ïohi ka jingpharia ka vote jop ei kiwei. Te bad ha kane ka election MDC, shuwa ban ïa kane ka election MDC, ki bun ki paralok ki ong Bah Duh phin leh kumno. Hooid ngam ai ha ki social media ban pynbna namar kam dei ïa nga ban ai. Nga ong tip sa ngan ïeng ngan ïaleh kumno. Ba ha kane ka NPP la don kiba la ai tiket shawei te. Sa kawei ruh ngan shu ïeng mynta ma dei ka election kam dei ba suk, dang ïoh ka jingsupport na diang na mon ha ka jingkyrshan jong ki paidbah lane ki para riew rangbah. Te namar kata ka daw ha kane ka election MDC nga la shu sngap jar shuwa, nga ong peit ei kaban jia kaei kaban long. Te hadien ba u Bah Heh u la pynbna ban shongthait noh, kaba ngam poi pyrkhat wat i Paduh ruh i wan ka jingtreilang da kaba i ong Maduh ïa nga i shad khot Maduh namar ka jingsngewsih ban nga. Ïong ïeng shakhmat ngan kyrshan ma nga nadien ïa phi. Nga pat nga ong ïeng ma phi kein. Ïong em. Ngi sdang da kaba rit ka jingïatylli ka jingshaniah kan poi sha kaba heh. Te namar kata ka daw kane ka jingïeng jong nga hangne ka long kumba ong ha ka ktien phareng unexpected. Bad ki briew ruh kim lah ban pdiang ban ngeit shisien pyrkhat kaei kaba jia ka political hapoh Mawkynrew. Te kumba ong i Bah Trit Sumer mynne ha ka jingïalam duwai ba baroh ka jingplan ha ka jingim jong ngi u briew kam ïadei dur bad ka plan ka jong U Blei. Te namar kata ngin shaniah beit ba kane ka dei ka jingpynïaid jong U Blei na jrong. Te namar kata ka daw nga kwah ban pynshai sha phi ruh ba ha kane ka kynta ba ïoh phi mih nangne ban buh jingkylli bad kiwei ruh kin buh jingkylli phi balei ba nga phet noh sha ka UDP. Kata ka dei ka reason bad ka daw kaba ki paidbah kin buh wat ha ki comment section jong ki shibit da pyllait ïa kane ka social media. Hynrei pyrkhat ma phi. Naduh ba nga long kum nongkit seng bhalang ha Mawkynrew bad nga la don ha ka political party kiba bun bha. Bad mynta ruh mutdur ma phi wei ba ngi dei ki briew kiba kwah ban shakri u paidbah. Ka jingkhot ka wan. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka election mynta. Lada ki la pynshai paidbah ban mislead ïa phi ki ong balei u kynthih seng. Kaba nyngkong nga kwah ban ai ka jubab sha phi, phin jubab lem ïa ki paralok haba phi rung ïing rung sem. Ka NPP la ïeng ka kurim jong u local MLA. BJP ruh la don candidate, KHNAM ruh la don candidate, Congress la don candidate, VPP ruh la don candidate. Te lada nga ïeng hangno hangno ruh kam don jaka haba nga kwah shakri paidbah. Te don kiba ai jingmut ban lait kynthoh ïa u ïeng independent. Ynda ïeng independent peit kum uwei uwei candidate da kaba ong hapoh Mawlai kiwei kiwei mo da kaba burom ki ong NPP 2. Sngap shah kynnoh da long kumta ruh. Ynda la ïeng hangne kumba ong Bah Titos shibun ki jingkynnoh. Te kata ka party pat kaba khuid ïa ngi ki nongpop ruh kiba tlot kiba rem ruh i kan kwah ban kynthup ïa ngi. Kiba kwah ban ïakhun ïa kane ka election kiba duna ban pynbha ïa ki imlang sahlang. Te mynta to mutdur phi ka VPP haba kam khot leh kumno tong phi. Kiwei kiwei ki party ki la dap ka seat, ki la don la ki candidate. Kaba mut hangne im tang ka jingkynnoh, im tang ka jingkdew kti ha nga ngam shu ïadei. Ym ba baroh ngi biang lut ha ka pyrthei. Ym ba ngi biang lut ha kane ka sla jong ka jingim ka jingïaid jong ngi kum kane ka sla pyrthei kaba ngi kamai kajih ha ka ïing ka sem, ka kur ka jait, ka longkha ka longman, ka longbriew wanbriew. Bad ha ka political party kaba ngi dei ban ïaid ha ka saiñ sma kam don ka jingbiang bad ngi dap da ka jingduna. Te namar kata lada ïeng independent ruh ym long, lada don ha kane ka party ruh ym long, don shato ruh ym long, te don pat hi tong phi. Ka nongrim kaba khraw kaba nga ïeng ma nga mynshuwa ha kawei ka party, u paidbah u la shah ïalam bakla bha. Wat sngew ei ngan kren khyndiat mo. Dap 9 baje ani nga dik khyndiat. Pat da don bro bha re. Mynmiet haduh 10:31 baje dang ïa phone bro. Da kato ka jingduk kato ka kam sngewsih mynnin mynshisngi hapoh ïing nga pan map wat sngew nyen re. Mynta dang don ba ai message ïa nga pat u tip re ïa ka meeting jong phi. Nga ong wat sngew nyen re ngan sa wan hapoh shnong. Le mih na kata ka jingïalang le shapoh shnong ka por kaba lyngkot bha. Ha ka jingshisha u president rangbah jong ngi Bah Metbah Lyngdoh kwah bha ban don ha kane meeting ngi la ïa pynbeit lang. Or ba pynlait kynduh ïa ka kam sngewsih khlad u kñi pyndiap ha manai mynta ha ïing jong u khlem lah ban ïa kynduh lang. To kyrmen keiñ keiñ kaba jia ka long ka dak jong ka jingkyrmen ba ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop ha kaba ïadei bad kane ka MDC election. Mynta ka sngi mo ai khublei ïa kine ki paralok press kiba don lang mynta. Kumba phi la ïohi ha ka por kaba lyngkot dang mynnin mynmiet ngi shu ïa phone ma nga bad i Waduh, katne phi don, katne phi pynpaw ka mynsiem jong ka jingïeit. Ym tang ïa nga hynrei ïa i Bah Duh Kan Sing. Kumba phi la ïohi ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, ho don shisha mano mala ka jingruit mo ha kaba ïadei bad kane ka kam hapoh ka Mawkynrew constituency. Hynrei ha kaba kut ngi ïoh ïa ka khubor kaba sngewtynnat. Phi la ïohsngew mynne sha khmat mynta, mynne kane ka 2019. Nga kyrshan ïa i Bah Heh sha ka party HSPDP. Ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang na kane ka meeting jong ngi mynta ka sngi ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khih, yn khlaiñ yn shait noh. Bad kaba pynsngewtynnat ïa nga ka long ngi pynshong thait ïa Bah Heh kum u nongjop. Dei ïa, ha? Nga pynrem ma nga lai sien ïa Bah Heh. Ar sien ha ka MLA election, shisien ha ka MDC election. Hynrei nga pynshong thait ïa i kum u nongjop mynta. Kynmaw na ba skhem nga ai ka jingkitbok kitrwiang sa shisien na kane ka meeting jong ngi kaba don mynta. Ha ka jingïalam jong i Bah Duh Kan Sing ryngkat bad nga, ba i Bah Heh in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba biang. Ho, ngi la slem shisha ban declare ïa ka tiket. Wat kine ki nongïalam rangbah na poh sor ruh ki la ïaleh bha. Bah Titos i bat kum u CEM hynrei saw snem duna khyndiat. I don ka jingïadei kaba jan bha bad Bah Heh. I ai ka post ruh kaba biang bha ïa Bah Heh. Lada ngam bakla i bat ïa ka development. Development ha District Council la dei kaba heh bha. Bad i don ka jingïadei ruh kaba jan. Shisien i la ong ïa nga, Bah Rymeng, lada ïaleh biang Bah Heh ïa ka MDC, phi long kumno? Nga ong mynta kane ba leh ma kyrshan, mynta ruh ngan kyrshan biang. Hynrei sngewbok, dei ra sngewbok to, ïoh noh ïa ka met kaba koit ba khih. Don ka jingshitom ba pynlait malu mala ha ka Urlong Rynïeng, i la declare ban ym ïaleh shuh ïa kane ka election. Hadien ka jingïaleh hynrei katto katne bnai, na ka liang ka jong nga ruh nga la shu lon bha. Don kiba ong Bah Duh ïaleh na ma phi ruh don hi, nga ong ïa sha khyndiat. Hynrei ha kaba khadduh bun ki nongpan tiket na ka party UDP. Ha ka jingïalam ka jong nga bad ka executive committee, ka special committee ka jong ngi. Hynrei ha kaba kut ngi la shim tang kawei ka rai ba ngin ai ka jingkyrshan ïa i Bah Duh Kan Sing bad ïa ka tiket ruh ngin ai sha i hapoh ka party UDP. Bah Duh, kumba phi la tip, mynta ha kane kaba la dep ïaleh na ka party NPP. Mynta shiwit, ha ka jingïalam jong kine ki rangbah, in pynrung ïa i sha ka party UDP bad in declare syndon ïa ka tiket mynta ka sngi. Ïa ka men ïa? Nga tharai don kiba dang artatien mynne, don ei Bah Duh meeting khot phi ban leh ngeit mynta ka sngi. Ong nga ap shiwit. Ïa ka men ïa baroh? Ha? Ka men? To da ka men phi seng nga ruh la ka men lypa. Shiwit. Ym pynrung sha ka party UDP. Ym dei da tang ïa Bah Duh ïa phi sha baroh. Ïa biang em? Ngi la jied katto katne ki nongkitkam na ka party NPP ha ka jingïalam jong Bah Duh ban rung lang sha ka party UDP shiwit. Bad kumjuh ïa phi sha ka por kaba lyngkot. Ngam lah shuh ban pynrung dkhot iwei ïa iwei, ngin sa wan ha man la ka shnong ryngkat ma nga bad u Bah Duh Ban Sing. Ïa biang. To pynei ka jingïaryntih ba khraw rak sei. To ha ka bom. Ha ka bom. To. Te shuwa ba ngan shong. Pynïeng khan ha Umphyrngi. Pyndep sha shnong Manin. Da ka surok tang lei long rang Umphyrngi. Nga kren ïa jingshisha hap i pynei. Nga tharai na ka party ruh leh leh re. Ha? 2008 nga ïa jop lang bad i Bah Ardent. 5 snem ka jingïaid lynti. Ngi la tip lun. Ngin sa wan pynshai shapoh shnong. Bad CEM khyndiat wei ha District Council, khyndiat pynlong aiñ ïa ka kjat kpa. Ïa biang jingshisha hap ïa kren. Ïa phi ong kumno na, ha? Ka District Council ka dei ban bat ïa ka riti ka dustur ka khyndew ka shyiap. Lada nai jait noh sha kpa ta kata. Sa ïa batai sha shnong. Mo, ïa ka jingshisha hap kren beit, bile. Kumba ong Bah Roland mynne, Bah Pai la jop ïa lei pynïeng suk ïa kongrit. Ym dei re ka kam ïing. Mynta ïa lehkai football. Ha? Shu thep kur beit, tai berkar beit, te long re. Dei ïa khun para team itynnad, itynnad, ka jingmyntoi i paidbah ruh ïoh. Ka skim MBC kaba heh mynta. Nga ïa ha ka jingïalam jong Bah Titos kum u CEM 4 snem duna ha District Council. Ngin sa wan batai shapoh shnong. Nga la thoh lut. Ha ka jingïalam jong ka party UDP. Kum u CEM. Hangtai ha District Council. Bah Titos, nga la thoh lut, ngin sa wan batai shapoh shnong. Pynlong Bah Ardent khreh pynlong aiñ jait kpa wan Bah Ti pynduh noh. Ha? Ki skim na Delhi ki wan direct ha District Council. Ki sa ïa batai la dei ka por. To shuwa ba ngan shong ai ka jingkitbok ka ruing sa baroh khoit. Ryngkat bad u Bah Duh, to ngin ïa ïeng lang hanei, ym pyndiang lama te, ym pyndiang kine ki heh. To, ai ka jingthap kti. Ha ka bom mo, to la mih lok ha. To, kan men na baba. Nga bro bun bun nuh re, Bah Duh ruh bun bun nuh re. La duh bun nuh te ïoh la ïeng lang re kumne. Ha? Nga tharai lada trei lang Bah Duh, bad Bah Duh. Khlem artatien ngin ïoh kheit ïoh soh jong ka jingjop. 21 tarik thap vote, 23 ka long ka jingkmen ïa ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency. Soh shisien ngin sa ïoh shet ha ka symbol jong ka bom. Ïa kmen ïa. Mih ïa trei shitom, khot ïa wir lang. Shuwa ba ngan shong nga ai mo kito kiba don sha Bah Heh. Nga ong nga pynshong thait ïa Bah Heh kum u nongjop, wan ngin ïa trei lang. Nga mynta ka bha ka miet jong u paidbah ka Mawkynrew. Kito ba don Bah Duh baroh khoit. 7000 tam ka vote. Ïoh mynta kane ka MLA election kaba dang shu dep. Nga ong nga wei ruh ym dei re ban mih. Kiba don bad nga ruh nga kyrpad da kaba sngewrit. Don kiba don mo kam paidbah la biang ruh ïoh ïoh Bah Duh itynnad re, itynnad ïa nga ruh biang. Dei itynnad re mo ïa nga baroh itynnad noh ïa Bah Duh ruh biang he. Mo lada arngut ngin ïa trei lang ngi la ïa lypa u soh jong ka jingjop tang wat kheiñ sting re. Wat kheiñ sting re. Ïa wan shisien ka rally pynshait Bah Ardent to ïa beit don long re. Hap peit ïa ka kam phai. Ha Mawkynrew ngi donkam ïa ka kam. 32 shnong nga long tang ma mali 10 snem nga ai surok rong. Kren ïa ka jingshisha. Bah Pai 6 snem tang mynta ïa peit la dei ma pisa ka no tele shari war ïa surok. Kren ïa ka jingshisha. Ngi donkam ïa ka development, ym dei re ban shong shit babi. Ha Ri War dang bun ki surok, ki shnong kiba donkam surok. Ki donkam ka skul, ka umbam, ka umdih, ki jaka ai jingsumar, bad kumta ter ter.